Ka shad Behdieñkhlam ba saw sngi lai miet jong ka Seiñ Raij Jowai ka la sdang mynta ka sngi 11 tarik u Naitung 2025, ka la long kaba iphuh iphieng ha ryngkat ka jingrisa bad ka jingud ka bom ka bhuri ba la shim bynta da ki khun ka raij kiba la leit rah na khlaw ïa ka Symbud Khnong bad pynpoi ïa ka ha Tre Kjat, Lumsuyung, New Hill, Jowai. Ïa ka shad Behdieñkhlam mynta ka sngi la sdang naduh ka por mynstep ba la don ka bam tyngkong ha Ïung Langdoh. Nangta ki khun ka Seiñ Raij Jowai ki la pynkhreh ïa ka siang ka pha ban pyndep da ka kmie jong ka ïing kum ka jingburom ïa kiba la khlad na sla jong kane ka pyrthei. Katba ha ka por janmiet ki khun ka Chiliang Raij, Khon Raij, ki la leit rah na khlaw ïa ka Symbud Khnong ha ryngkat ka shad ka kmen, ka put ka tem ha shi lynter lynti haduh ban da poi ha New Hill, Jowai. Lashai ka sngi ba ar kaba dei ka Mulong jong ka 12 tarik u Naitung, naduh ka por mynstep u Daloi, u Langdoh bad ki waheh wasan kin sdang ïa ka nguh ka dem ha ka Syiem Ethna hapoh ka jingpynlut pynsep jong u Daloi. Ha ka por janmiet baroh ki kmai raij naduh ka Dong Panaliar, Dulong, Lumpyrdi, Ïongpiah, Lum Ïongkjam, Tpep Pale, Lum Kyrwiang kin pynpoi ïa ka Dieñkhlam ha Ïawmusiang ha ryngkat ka shad ka kmen bad ka put ka tem, katba ki khun ka raij kin pynpoi ïa ka khnong Blai ha Lusuyung. Lumsuyung, hei thaw wa ïang ïa u por ka Symbud Khnong, wa man shi bynta ïong ka jingsdang ïong ka niam Behdieñkhlam. Ka niam Behdieñkhlam, ka jingpyndep niam na bynta ka jingsngewnguh ïa ka jingdukhu wa u Trai Herod ïa ki khon ñiaw sa ñiaw sung. Hei wa dei u leh ïa ka bor u pyndep ïa ka niam na bynta wa ka kmen lang chirup u, chirup ki ma ki woh, ki rim ki jia, chirup ki sangia ki saret, chirup wa ki nongseng nongdang ïong shnong Jowai. Ka sngi nyngkong ïong ka jingleh niam ïong i leh man ka tei wa waroh ki ïung ki sem ïa pyndep ki ïa ka siang ka pha na bynta i pdiang sngewnguh ki ïa ki sangia ki saret. Kam ju leh ka jingihnguh na bynta ka jingkyrkhu wa ka sania ka sanchang ki. Wa bor ndoh ko poi sa ka jingïarah ïa ka Symbud Khnong. Ka Symbud Khnong toh i ko ïa khmat da ka Khon Raij lane ka shnong Chiliang Raij. Tang wa ne ka sngi waroh ki paid ki phlang ïong ka Jowai, ki khon ïong ki Seiñ Raij, ki khon ïong ki lum ki pdeng, ïa ki ïarah ïa ka Symbud Khnong. Ko man kam ka dak ïong ka jingpdiang da ka jingkmen, ko ïa leh kmen lang i chirup ha ka juh don hi ka ding khnong, ding khnong, ko wa i pynti ka Symbud Khnong. Te ne toh sngi pynsing, ma toh sngi sdang, toh te ka niam ko pyndep, ko nyngkong sdang ki na ïung na sem, ko an cha ka ïong ki paid ki phlang, ko wa wan rah ïa ka Symbud Khnong. Heini ha Lumsuyung.